Na Rympei U ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kekruak Khubor bala thought of Dr. Ruzvian Champling ubade record jang ka media cell jang ka seng Voice of the People Party VPP baru ubade ru kyrteng MDC jang ka Voice of the People Party VPP na Mausunram constituency. Baru thought ko bangkum ni. Menta baka Cherry Blossom Festival kalakut baru ekon Boni M clean bandit bat kiwe kila lek pai shalaki kam jongki bat kila nang kiu ka yok ka kot bat biang ka kamai kaji anje ayupat yaki samla jongi shani urabo ikani ka jingkali. Anje ayu yaki local artist jongi batro iki samla kanthei bat shinrang jongi ki bampat dep tang ka jingpuli ne biang ka kam ka jam hatu ka sarkar kan penbha yaki surak shaki jaka jungokai daka jingyo nong nakani ka festival ne ka shudai tang ka tamasa rompong nimdei ro ban klet yaka jingjia ka ba sharkhai ka bala penher ngeu namar tang nabynta ka tamasa ka kyrteng uding do e wat yaka mensim Bri U ngidai ban kali anje ayu yaka ying jong samla bado no ka jingim naka jingklem akor jangki kali pulit escort anje ayu yaka samla ka bala mensau naka jingsha tenra anje ayu yo nongnya bat ka kali jong minister ka tourism balai tenra yaka bike hatu ka an hit and run kan trekam hakani ka khep hatu ngindang khmi lenti yaka compensation naka sarkar haba watang ban pan ma bro kimla nang ni shakhmat anje ayu yaki paidbah haba menta ka VIP culture kam de shu tang baka pensati pen ijli bat penting yaki hynrei ka lala ban penyak Bri U nakani ka jingjia ni la ban smotho baka akor bat ka jingiap lem hakari bai jongi kalayap ni penrem jor ya ka VIP culture ka badai segment hadu kata-kata bat uniu samla ubakhlad udai ban yo ya ka jingbishar hok lapan kudu Dr. Ruzvian Champling yakani ka kerwak Khubor